Kaseng FK JGP West Khasi Hills kala ai da kajing tho shau DMHO jong ka West Khasi Hills district halor kajing long ba isang sot jong jaka sumar pang hamau et kata hamau HPC namar bagani ka jaka sumar long pang ya ki babun tili kisnong hakani ka than kala jot rathai kaseng hakani kajing tho kala dawaru ban pin bha ya surok banet sakani ka jaka sumar nangta ban pin byang ya ko umba mumdi bat kiwei ki jingdon kam na ka banda kajing sakri ba khambha jong kani ka primary health center. Ngilalai badbu ya ka jingtho karpan akmat jong ka office I DMHO na ka banta ban penbit penbiang ya te I jingduna hapo jong ka te PLC ban ai ka jing shagri ka bakham ha ya ki breu ki bat sa hapo jong ka te ka dong ka thai bat na ka liang jong I DMHO ilakula akmat jongi ba simphya ya ka ni ka kam na ka banta ban ai jingtho sha ka government